Hagajing persyang ban wat kilat kilinti kumno ban ai jing edai gamriang bakenthop nadu ban penne pansa ki kiwa ban kyar nak jimbret nyut pathar ka District Legal Services Authority West Genti Hills District Hagajing Trilang ga Meghalaya State Pollution Control Board bakaseng khoj yagawa mentudu KYM khandai trek unai we kala penlang da jing yalang emer jingmut hayung wali chilangra chuai hagani jing yalang la don lang duba WR Kharkrang Senior Environmental Engineer MSPCB uba KL Pariat Presiden ke KYM ki rang ba shnong bapher ki officer na District Legal Services Authority nalor ki wipat haba ajing kran hakani ki jinglang uba WR Kharkrang ula penpau ke jing benyau ba bunsin ki briu ki kham ken koridor ya ki jikale niam ba shnahid ki briu ki bala ban penpra ba shna pen bah ka nu ko por bani ki bala shna da ublei ula khat lawer ki he shnong ba kin lum jingelang biang nak benta ban yemer jingmot de ba ong ba kala de ko por ban ai ki jingmudoi shi Giant Hills Autonomous District Council khanang ba District Council kan kendet ben riu ba danno laki chong ki bylaws nakaliang jong kan ka seng baki kimkwa ban penukam shoot ki bilor plastik ki buko barkanir ni kentui ki sanga hayeng la jong kan e yu pi ko pin bo tu filter un sing yong thai ban ni mo ka tu jing jai tu jung ni ka tu he kan ron din berapa ko ko long ni kan ma ba de ngi ngim sunga le ki wa jung ni khamta me ki wa pi pe ni history ka no ga jai ban riu ka ba ka do ka wa ka tu ga jai tu riu ka a civilization that has no respect for the water bodies in that area has disappeared. I ba kamun long ba kibriu san posnem sis pasnem hadin ki chupuri ni tanga history and I ba min tin kibriu no ta wa mentru long ke igi ba ndei tang nakaliang ba kade ka wa ba ai chimim ye ni kana West Genti Hills and rei kan on IP nakale nyam le ko ka don la ko ko ndei ka ko tingi parna jo stra ba no ye kan bon si ni kham so ken ko no je ka iba ting brio ye ga jaka le nyam mo la ka de yemani ni ka le nyam ki nyam tri ne la ka de ka mos ne la ka de ka temple ne oh ang tu tem long beli bread nyot ang tu tem long mende jakaria ri kene beli bro masnai snau brio te beli film long li bread nyot oh ka de bo khoi si bread bro masnai ka wa lu ai pamdei ka kamram ni in kam ken kodor yake ibai blei nombu nom thau ka ba pateng la pateng punya jung toi leni ngi ken kodor yake tu jaka mani blei ne ko jaka wingi ban mani ne ko sna hi brio ka ba lawan ki we ko mani la hapun pra no ta pra sna no ai zeng ba tamai dengan try ai bu ni kan dong sikit brio pan ngakwa ru ba khamdal lagi het snong ki bra ni semua bahar na karpa pi dei ye kendo beng ki he snong bar phai ai bukan sang ni kwa wan para tang he snong ni kendo kumno ngi nya plat lenti se kamar ro ai bukan sang ta nomor pi kun ki he snong pi don ke jingket ka pakia bat haka jinglong yo ki nga sai kam tip katta mani sau sem ne san sem ne jinglong ra ba snong ngi he snong ai ba ali saka haka pi don pi ti sau sem ba pilak persang bagi jingin brio jingi bunsin hi ngikut ba ish ngandale at kata tela apa sih ndi na pila persang kare na tambah nile tambah pi le di pi hun mun sim pila persang berarti pareng ki ongi the greatest pain in a person's life is when he regretted for something he would have done and at least tried bun sim yongi babi berita namara kapor ngidang yola nyim sim persang tu ngamong mengitung yo sekali ke jengjok pinpe hi nakaliang jong piang nang ba nakaliang tilot sing apa kia ki begini yo era ka jong ka gastit la jong ni la jong ka himala jong atau ki yo jong toy mki le ya ni ka lawi pating ba ke jong ba ai ba kan ni kan no jing sedang ban ngasim ba ke jing san mang kermen ba nang ni kaum nong desyo ka District Service Legal Authority ka ban sim ye ke benta ndai gadi pi kira pasnon bat ka District Council ba begini sang menyatur sekhmat hakan di waste management rule ke ba frame apa ka Environmental Protection Act kani chimdon jing ong kren si pangkiran pasno
nomor kreatif hi for sekiwi bentar jongka di India kadang ketua panchayati raj di kelas mundur be kaya ya tu ko ringing soto ni kwa ngin pentri kam ya ketua waste management rule kum bakalong hi yu kan sem tingjar nomor batang su kren sepam kabor ni hapai pesen kum ko jimlom jungi ni hapai ki dorwasno Henry hako ko rule kam sem mention hi kata dia ketua rule ber pengira ban frame mereka KCDC bila hangto ai bor ikiram basnom kalau macam itu ikiram basnom bagi don bor ban te lakam halor ki bopun ken ki an ki bobo halor ka jingko jing suba jukso tenagale juga bringa kapar ni don ikiram basnom yu subha ya kendo biang ki parana basnom ya kren ada petition support se council apa ada GHDC mata bahkan kendet benriuna bahkan one bagi bylaw lejo Menai mai kres pangka wa mutulu. Mo kata pesna yo. NGT to kla ayu. Andai bono bai permission ning kong iki besna yi. Kio lai nei, kio nei. Kamde lamba ke certificate bai rom pasno. Te nata kada. Dinda ya ringa so ga kinding ma ko man produkti. To ginya perkhat thamai no ta. Nomor kani kalau ngai ka ba ngabu hadon do jo. The court senu ru hisin bade isi pangkapo ko subas pangwis management ngapply porwe lakani si sajane because you play but kena project ko nali kren kam ju sangia iladi namar bakani gadi ki bagang au satko danga kwa ban ai kalawai bha namta ke bri lo jom kadai bande kamaria ka ko chwa Habatin, pej bahagi kishap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki bataye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la ikan diat bat ka bathau bha kam kta ai ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya